Haka sing sajan jong tayo balala kata hak arteri ubna yoyong arajar arpuar ka Sengku Sports Club kelala aban sedang yak Interhouse Football Tournament kabalong kumsi benta banang pensilur berban kentiu yaki kun samla banya sim benta hak jingilai football. Ia kene jingilai nak benta ki samla ke sinong Sengku ka Sengku Sports Club kelapia yaki samla jong ke sinong hak Henry Lake House hak bah kene sing sedang lai lekai hapadeng ka Blue House bat ka White House hak bah Blue House klub penremno yak White House dalai gol la shigol. Hakene kesngi la wan ru ban sakhi dau ba agar landing sun ubri senior advisor jong ka kenhun Young Minds kum kongsan nang ta ikong ai seliang ibri diwei na kilong kemi ke senong ibajura bah hak imlang salang kumi sumbut kongsan bat ki katto kane kiri rong ba ki bakentup ru ya kinong kit kam jong ka sports club nagaliang jong ka kenhun Young Minds kum ka jingkit bok kit riang ya kit temen kenthei hakene ke senong la ai de ki jeng ai subha ka bala ban ai de ki jan kersya je ki spongut giru temen hakene ke senong. Haba ngimi nakano no kisnong haba ngimi nakano ka longying ka longsem kenau haba ni sedang haba ni sim ka bol ngimi hamadan ngimi ban peni ka kasap ka bangidan la kalong ya kisamla la kalong kirangba but ka jingile kai kembong i mai thai mene ba kadai ka business sakini kisingi ki pamenta la danginang wan pendan kam inlong kita players kiba la ban kentiu naga nasional hagi klub ki per nangta nioi ba ka jingle kai kini kisi menta ni bra kilak ki bru ki thong ka jingle kai ki tournament ki bran kilak nangta pinyo ru nang ni na po sengku ni sibun ki players ki ba kabet ki ba jingle kai ni sipo umsning nangta segiwi ki benta ti menta ngsuai mensim ti ba sim ni kene ka senjam ka ba kai ka ba kum ki samla ba phidan ne ka jing ke kli banwara ya ka jing pha po snong po thau banwara ya ka banwara ka jing kli khamtam ya ka klub bat ya ka snong kalawai ka long ka shong hangi ki samla menta ni ba bonsen ladangi pai hai noi benta i banok senyang le ne banyarap ni duna ba ki samla ki badan ka mensem hoi ni mong e bagi trei ka kam ka bha lane ki trei kam ka bahe lane ki trei no ndrei ni duna bha kita ki samla ki badan ka mensem ban ni sekmat ban ai ka jing trei lang lane ban ai ka ta ka jing no senyang lane ban ni dan kam kita ki samla ka ni ka than hagni ka chi hagni ki juk ki ba menta ni dan kam shibun ki samla ki ban ba ban kit ya ka lengkor kalawai jong ka snong ka jongi kadon kam ka practice na ka benta jongpi khanang ba phinla ya ka ban nang penbet chishu na ka ei ka ba philadon ba pinang phongru ya ka ta ka dur jong ka jing sngaurip nga khami lenti ba na preng jongpi ki bayang hakmat hagani ko por ka ba menta kinmi kita ki klor ki ba napo ka ni ka sinong ki ban ye simbenta hapo ka sinong bat ki ban mi sabaru namar hakini ki por ki ba mentakat ba ki por ki nang ya ngiyo iba ka kam sports ru kaladei kawai ka kam ka ba ngila ya ka ban bar ka ban long kata ka ban besa ya ka jing em ka jong uno ubrio ubadan ya kasap te ngadon kata ka jing kermen hapo jangahi marwei kum kalong kemi habang apet ye pi ba na pedeng jong pi kindon kita kiba ubleu la ai kerpang ya kasap hapi bapin penpau bat bapinang ya chaprang pinang kiu na ko wei ka por bat hapdeng jong kataro ngakwa ya ka ban penkan mau ye pi bapin pong berbor ya kata ka jing sngoret namar ba baro ka dei ka jing ai ka jong ublei kam dei ka jing la ka jong nore jong no